Kala sa priyang ka video jong kaway ka brew kabatip kerteng kum ka Shri Lakshmi Anil. Haka video layo I bakala late bantho ya ka exam doctor jong ka harangkat kiriam ya tho namar ba ka sngi long exam bat ka sngi ya tho jong ka kaya tengko ha ka ju ka sngi. Kalawan poy haka jaka tho exam harangkat ka kut ka bali. Kabaju pong ki doctor bat kaladeng harendang bat ujing eksamen. Ka anil ka haban le kumni namar ya ka sngi ya tho jongka lapen bet da unong ya lam niam bat ki kur ki kni jongka. Haka video kala tho ru bat ka jing tho ka baong. Ngadon ka jing angnut ban long doktor nadu badang prasnem kerta bat ka jing kwa long doktor ka jongka ka dei haka por ba ka kemi jongka ka ama ka pang. Ngipenkit ya ka sa hospital nga penlut por da kisngi hangta habanga syong ha kito ki ben ki babu halenti ya jong ka hospital nga yo I ya ki briu ki bapong da kakot ka bali bat ki wa bat ki jing eksamen harendang jong ki bat dei ha kata kasngi hi banga ong ya ka ama banga kwa ban penkot ya ki briu ki bapang kalayat hu ba ha ka met shwak ka eksamen ka badai ru ka met bakum la shai kan saya tho no ka anil kam thia satya henry ka kre kot baro shimet bat teng teng ka yeng ban lek ya ka jing pen kre ya ka jing ya tho hadin baladep ban tho exam kalamare pat wut ban lek sha ka jaka ya tho.